Khublei shibun baro bat kane kalongka jibentiu ba ka social ba economic life development department jong ka KGP sinot mingi ka khod application phi lengba ka walk in interview namta ki post ke belaj ha ka breakthrough center klik tershi bat ka tarik long interview kadai ha ka pratrik wegos alajar arfusau te ha kane ka video nga shoot scroll ya kane official notification namarangne kitho daka ktin khasi bat sapek ya kane ka video haduh bandakut ba phnio ya ki detail ba kham bñiah